Kapatisi TV. Unang tribang ubana Karnataka ubalay punyaw snem kartaw la duay yah nyawlak tingka tang nakadaw jong kawi ka message kabapoy siya uha Facebook hagaba kawi ka brief kalapha ya ka message da kabaong I love you Marsin yo i ya kata kentin I love you uta u Samla la kende bat ula sedang banya chan bat kata ka brief kabalakam bakade ka bana bari bat kata ka jinga pliu jing i jong ki ha Facebook kala ne kumbakat tu kat nisngi Tat haduk bakata ka brief kelas ngautu ba uniu Samla ula syok jing i bat ula ngop haka. Kumta anda kelas ngautu ba kala la ban kerwat syabi yu kala itu ba kala pha yak jing ai ngop ha ki baremdor namar ba karu ka i palat yu. Hendrai kam hadien la don ba phone yu bat uta ubri ba phone ula pen itu ya ladi kum custom officer. Bat ula ong ba ya kata ka jing ai ngop ha la yo ban bat ha airport bat u hab an siu khajna ban pelat ya kata ka jing ai ngop ha. Ula pha pisa bun sien ba kata ka jing ai ngau bha kan lan bat ka pisa barok la poi nyaw lak tingka bat khadu amdan ba phone shu yu bat ya ka kerteng na Facebook ru la weng no hang taw la ngau thu ba ula sha shen kum taw la let ban pentip shaki pulit jong ka Bangalore bat kila register case ya ka ni ka jingja ya ka ba ki jukhot ya kata ka jing sha thong kum ka romance scam ya ka ba ki nong tu ki tu da ka ba pengom i ki lanot ha ka strip jongki da ka ba le men le in From the hills of the east, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.